Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Ka Jilla Meghalaya kalayo khurlai tili kitak marnong ha ka singis dang balap long ye ka jinge kop lempat lane ka wrestling ha ka limpong ye lekai North East Olympic Games ar puar kabla long ha ka khatsaw tarik unai wing ar puar kini kilai tili kitak marnong kidei ki bala yo khur daw ichwamida o phawa ha ka kadan san phinyo kilo usai lang lamurong ha ka kadan san phulai kilo bat ka merisha shabong ha ka kadan ka basan phukhandai kilo
Clear. Yes, vote.
We have Echomidao Phala from Meghalaya. And we have, last but not the least, Bongtang Lam Phum from Nagaland taking the gold. Now in the 61 kg male, I request the following names to please come towards the podium. We have Y. James Singh from Manipur, Langhuria. Cái buram kalong suplai lang lamba jang o thai kini jing ya linti jang im dei ko masuk so ni persang ma kat bengila ke jing long breu tang ba ka jing kita ki plans dei jang jong blai ma ba ya laming hidup mentama mesti ngok chikat dei long kamta mi coach jongi and then ni kini para teammates jongi ba yarap yangi long kamta mi kani ka North East Olympics games ko ba ai ni platform ba long hadu igi di khana ki young generation mentama ki long ka play lat shibon ma ni de compare ba last 5 years ka long compare ba kadang duna tementa ka long ka play lat yangi isyongo skade ma long kata ka wei oi kumta hi men chuang si le kai MMA mixed martial arts so ngasdang dang benai juni wrestling so ngasdang training wrestling July first week July so ngasdang training kumta kan kumba less than 3 months so kumta kan kasu don coach jong ni ro bawan Manipur su yarap ini small details tengi ni work kan yita ki yuma ki jing bakala jong ni tengi sia long ka jing long ni siong mo te hado kat no te long yarap yang ma long ni don ni la don lupa kata ka background long mixed martial arts ni atip lupa spang wrestling but wrestling MMA not pure wrestling so at least ni la don concept tang bom not details to ni siong mo long hado kat no ma long ka jing yarap jong i te iwan chini bai de manaman pur te kalong tang ta hi wei kata ko wei mang ni su tho long it's not about long bangi job le ni rem te ko wei bangi long ka ka long experience ka knowledge bangi gain hado kan no bangi long kata ko wei badan kam te it's not about fi job fi rem de ban susi long fi su tho the next time pat filasu tho hang no ka jing bakala ka error ba fi correct ya badan kam long kata ko wei te ka yarap yangi ki experience kata ko wei long kat bangi dang ni compete long dang bon ki games bangi le am long ki match bangi le kata ke experience kadang bon kalong ka pera dengi le kai long dingi le kai mo long dingi practice dingi persangman practice ni mo ni practice ha jaka bangi practice am kalong kasuk ha long ni la mo practice tang ba ka pher ba physio o kala biang ha hoi ka biang lut ma bro khoi tang ba one step last step ha mat am ki don ki bru kalong ka pressure te fi ye ki lai and then ki bru ki balong ka pressure if him de ba kai so don ki hadu ka kalong ke experience kalong shibon teh ngilen long hadu begini ki mau ki ba tibit pa long ki bala represent India long seba Olympics kaju ki experience the first time so kata kadang ni don kaman compete mo kan ki matches te long komta kan te nisio ka biang ngile kai ha jaka bile kai practice ka biang lut barok khoi techniques barok khoi me tamba sometime em don ki por ngi long freeze kan dingi step ha ka long competition em ni long ka main jongi kam dan rahang to so ngi de ban overcome yi ka to te tang kata bangin le yi kata ngi de ban persang teh long bangin ye le kai kat bangi kidon any competition nem ni haban practice bangin gain experience kai so ki wei bangi le ro skwai long bangi compete ma bat kini ki wei ki state ro nama kito ki wei ki la train la more than 5 years ma tiki concentrate betang wrestling ni pat ni long komta mangi siong ngo ma long kejing yalam tiu blai long ni dang ye practice long komasau bana ye te long ni lai compete bat ki bana bar at least experience ni la shibon te long ni su tho